Ka step ka bakmani phi baro sashisien pat ka Junior Christian Endeavour Society pinthor umkhra ka padiang sngobha ye phi sha ka ne ka jingmani ka jongi ya ublei lingba ka online service ka bangi la ban pet na ka YouTube channel jong ka balang pinthor umkhra Presbyterian Church ka bangi penlong ru kerpang na ka benta ki heb ki berit ngai ngo ublei ubla ple hangi ni ka lat wat langim la ban kieu ki yeng mani ki jongi na ka daw jong ka ni ka khlam COVID-19 henry ulat kerkhu pat yengi da ka ni ka jing start jong ka technology ka bangi la ban pendan kam hani ka por na ka benta ka buram ka jong u ban ngasngo ban ai khublei ru ya ka program committee jong ka JCS pinthor umkhra ka bal ai hangai kini ka benta ban yalam bat ru ban kren na kaktien ka jong ublei but ngai khublei lang hi phi baro ki ba pet ye kani ka program hakni ka por ha ka kerteng ka ba thiang tam jong try but unong pen im jingi u Jesus Christ but kum ta ru ngai aware phi baro ki hep ki beret ha ki yeng ki sem ki jong phi ban snok ti lang bat ni ha kani ka program ti haswa bing nya chkhmat to ngi pendam hoble ha ki jing doi to ngi doi kuk pa jingi ba hamning wan khmat jumi hani ka por se sien pat ban ai ngu e mi trai ka ba mi mim shimla e no ka jim ka jingi but try ji sum e nga doi hame ba mi mendan ringkat bat ki program baro ki bangin sependap ling ba jong kani ka por nga doi nga pan kerteng Jesus Christ amen hakani ka por ka mentapat ngan khot ya idorin solia be in ai hangi kattu kat ni ki jingroi chorus but hadien jong kani ki jingroi ngan karpat ya i sidon door rani be in ai hangi ki jingpuli na ka ktien ka jong ble but ban boti ru ha ki jingroi nginya roi lang ka jingroi this little light of mine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Hide it on the bushes, no, I'm gonna let it shine. Hide it on the bushes, no, I'm gonna let it shine. Hide it on the bushes, no, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Ngayon siya bentalang kajung-kajung ko pa ang don jingkumen. Don jinkmen, ham and sim. Don jinkmen, ham and sim. Mamila hanga. Don jinkmen, ham and sim. Don jinkmen, ham and sim. Mamila Don jink ha hakik thi. Don jink ha hakik thi. Mamila hanga. Don jink ha hakik thi. Don jink ha hakik thi. Mamila Don jink shat hakik jad. Don jink shat hakik jad. Mamila hanga. Don jink shat hakik jad. Don jink shat hakik jad. Mamila Ngin siya bentas ko ka jingrai ka boong I need you more. I need you more than yesterday. I need you, Lord, more than words can say. I need you more.
you, Lord. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Shua banduai ngan pulina jenrai sam ba ar no duka banikang drive long ka jing shai bat ka jing pen im jong ayanu ngan chap tiang drive long ka bor bat ka jing pen im jong ayanu ngan ka et to induai ku pa jong ni u ba ning ni ai ngu ya me ba ma don ding ka ka jing im jong ni ka ba man kas ni ai ngu ya me ba me ai hangi ya kamat ba kot ba kya bat ki jing ba halakas ni tunang hikaya ngi bangin nang long ki khna ki ba ko ngu ya I mei ipa bat ru ban ya tiang buram ya me haka ka teng jisu nga ngu nga pan kini baro aman Min dapat ngin yu asngong no ika jingrai kerpang na I valisi lingkhoi. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just a sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I'll find my words, in you I'll find my identity. Ooh, oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God. You have every victory. Ooh, oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held
dapat ngila poino asas kowe ke benta berkata ke long bangin yo asngau ya ke jingkren na ke ketien ke jong ublei. Haswa bangan ya chakhamat ya ke jingkren ngan kerpa di phi ki hep ki beret baro ha ki yeng ki sem ki jong phi ba phin sngo ba ban shong khop ba shashkor shipor ya ke ketien ke jong ublei. Ngan sedang ya ke jingkren da ka banga keli ya phi ke we ke jingkili sngap ha ki hep ki beret bat ke jingkili ke long ke ke kam ka ba phi baro phi jule ha ba phi ke nak ba thia min step badru haswa ba phin thia min met ho dan apreng jengi ni ong ni shot yaki beniat ki jengi nei ni shot ki beniat ki jengi arsien min step bat min met bat dan apreng jengi ru ki ba ong ba ni duai bat ni pule ka ketien ka jong u belai te kum ju ru nga ha ni ka por nga don ha phi ban kren sepang artli ki benta ki bangi ru kum ki hep ki beret ni don kam ha ka jing em ka jengi ka ba man la ka sngi but ha kan ka por nga khlem shim pinchong nong rim na ka nu ka khot bible henry ngin se ya page ikit khot bible kat banginang ya khamat ya ka jingkren dengan sedang ya ka benta ka baningkong sngap ha ki hep ki beret ka benta ka baningkong ka day ka bible ti pelaju inam ya ka bible ki hep ki beret ho nei don apreng jingi ki blai I ka bible but don ru ki bam pa i le se mo te tong ni pet ka ni ka dei ka bible phitim ni em ba ka ni ka bible ka dei ka we ni ki kod ka balarem bha nang ta shu ka dei ru ka kod ka ba bon bha ki briu ki thiet ya ka but don ru ki ba yo namar don bala shu sam ya ki nang ta shu ka ni ka bible ka dei ru ka we ni ki kod ka bala pin kla la ni translate haki ba bon bha ki ktien pet kumanta nga bat ya ka bible khasi ne ha ka ktien khasi tiki don ru ki bible ha ka ktien phareng ha ka ktien hindi ha ka ktien garo bat kumta ter te toman tangi ne pet balai bangi kum ki hep ki beret ru ni don kam ban puli ya ka ni ka bible ka baning kong ni kum ki hep ki beret ni dei ban puli ka bible number ba ka bible ka long kum ka jingbam mo to habang ong jingbam ngakan mau sepang ka wei ka jingi tu khana ka ktien ka jong ublei sepang uwei u khana u basbun phi kan mau ne em u ai ka no tili kum tu ki jingbam san tili ki kpu bat ar tili ki to kha bat la ja ka wei ka por men ba u jisu dang ya lab ka ktien ka jong ublei ki pat ba ki la sngo tanat ban snap ya ka jing ya lab u jisu bat ki klem sngo thu ru ya ka por bakala miet bat la lab sa ka thangan te de hakum kata ka por balawan uwei u khna u basbon bat u balawan ra ya kita ki jingbam bat la ai ho jisu Christ bat u jisu Christ u la ker khui kita ki jingbam bat la long kum nu hadien lala ruban ai kita ki jingbam habaro kita ki patba bat ki patba ki lalat nakaba thangan te kum kan nuksa mudur ma phiru ki hep ki beret ime mei papa jong phi ila pen song tifen ye phi sha school mo ila pen song tifen tie mentai pila let sha school dala dei ka por ban bam jano la ni ka lunch break phi plit ye ka school bag ka jong phi la ni ka plakot phi plit nei te haba phi mot ban sei ka tifen kam don phila I hayeng ti long kum nu tharai dam bam ja ni la ban telot ne ni la ban thangan ban ni la ruban sok po dei ne am dengim bam ja shisngi te la ding bam ja shisngi arsngi laisngi nang long kum no ni la ruban pang la ne ban yap thangan dei ne am te henre ladangi bam padi ki jing bam ki jingi long kum no ladangi pin biang ka por bam ladangi bam ki jingi kai jing bam kaya rabban te ye ki met ki jingi dei ne am ni khlain bat ni yo abor te kum ju ru kum ki hep ki beret ladangi pule ka bible ka long kum ka jing bam ka bate ya ka ne ka minsim ka jingi mo te kum ta kum ki hep ki beret ni dei ban pule ka bible man ka sngi namar dei ha ka bible ka bala hikai lo dingi spang ki jinglong babha baro kum ka jing iet ka jing sbun ka jing ya sha aslam bat kum ta ter ngin shamru ekani ha ka ktien ka jong blei na ka gospel u Yohanes kalinong ka ban riu ka khot ka balai pusan ngan shim tai ka benta ka bana khamat ka baong
Ti ujisu ulayathu haki ngangalong uta ukpu ka jing im. Te kum ta kum ki hap ki beret ngi deban pulaya ka Bible namar bakalong kum ka jing bam ka batay ya ka jing long minsim jongi. Nang ta shushu ngin ped balay bangi kum ki hap ki beret ngi deban pulaya ka Bible. Ngi deban pulaya ka Bible namar baka Bible kalong kum ka syarak. Ka syarak ka yara ban le ayu ban ai jing syai. Itu angan pen iya ka syarak mo kani kedai ka syarak ka bangi jipenan kam ha ka porba lip light lani habadum dei ni pendan kam ya kani ka syarak. Te muddur kum ka nuksa phi ki hap ki beret phila ban mi shabar ha ka por min miet. Bad ladap him don ya ka syarak ha ka jaka ha ka por badum long kum no phila ban urban hab phila ruban min saw nei ban ya kulmar. Te kum ju ru ngi kum ki hap ki beret lada nyimpuli ka ketin ke jong ublei ngilong ru kum kita ki khna ki bamdon ya ka syarak lani ya ka jingshai haka jingim ka jongi namar haka ni ka Bible uji su Chris ulahi kai lut yangi shapang ke ei ka bangi dei ban le haka jingim bat ke ei ka bangim dei ban le tu kum ta kum ki hap ki beren ni smut ru bangi don kam ban puli ketin ke jong ublei namar baka ai jingshai yangi kum ki hap ki beret bat yakani ngila ruban syam na ka sam ka bashis pa khat khandai ka khat ka bashis pa san ka ba ongkum ni ka ketin jong mi ka long ka syarak yagi kejat jonga bat ka jingshai ya kalinti jonga te kum ta ngi de ban puli ka Bible namar baka yarapan ai jingshai yangi Tia laja hakwe kapor menba laya lam ya uji su Chris da umin sim syakari klau bat pitip uladon hakari klau hado sau posngi bat sau po mit nang ta uji su Chris ula sya jing it ru lani ula sya tangan mudder sau posngi sau po mit ngi shong hayeng hapor lockdown tang si benai ru dei ngi biang ka bam ka di ngi hendreng long komno ngi that ngi ling an dei nem mudder uji su sau posngi sau po mit ula sya tangan bat ula telot baha bat dei hakapor hakabakum kani kapor ka ba Jesu Chris ula telot bat ula thaj baha ba u syaitan ula wan ban penshoy u bat uniu syaitan ula sedang ban penshoy u da ka bale yu da ka ba pensarong yu u pensarong kumnu ni syaitan uang ba lada milong ukhon jong ublei tu hukum yakini ki mau bakin long kpu dei lani ki lesi ki don ki mau hangta uang kumnu tu hukum yakini ki mau bakin long ki jingbam ba menyuak ban kedang henry na marbo Jesu Christ ude khon jong ublei utibru ya ke e ka ba udei ban ko ngo bat ya ke e ka ba umdei ban ko ngo bat Jesu Christ u klem ko ngo ya u syaitan bat ula jubab kumnu yo syaitan ula jubab da ka baong latho bam tang da ukpuhi ba un em ubriu henry da ki ktien baro ki ba mi no naka shintur ublei kaning la urban shem na ka gospel umathias kale nong ka basaw ka dukhat ka baning kong ter hadu ka bakhat we ti kum kan nuksa ni kum ki hap ki barat unai ni la ban num ko ngo la ni sajla ki kimi ki pa ki jengi hatu ngi dei ne am num ko ngo ki kimi ki pa ki jengi em ni dei ban ko ngo dei bat kum nung itep ba ni dei ban ko ngo ki kimi ki pa ki jengi namar bala tho ka ketien ublei nei kum na ka Ephesus kal nong ka ban riu ka dukhat ka baning kong kum no phi ki khun tu ko ngo yala ki kimi ki pa ha utrai namar ka ni ka long ka badai ken kumta kum ki hap ki beret haba ni puli ketien ka jong ble ni la ru ban job ya ki jing penshoy te menta ngi la dab ya ka benta ka baning kong ka balong ka Bible ka long kum ka jing bam nanta ka long kum ka syarak bat ngi la ru ban job na u syaitan te minta padang in point asas ka benta ka baar bat kata ka dei ka jing duwai piju duwai ni am ki hap ki beret ka jing duwai te to mentangin ya pet mo ke ei ka ni ka jing duwai ka baning kok ka jing duwai ka dei ka jing ya kren la ni ka jing ya silok ka dei ka jing ya kren la ni ka jing ya silok ni ya kren bat no to kum kan nuksa menta kum ki hap ki beret ni pendan kam ya ka ni ha ka bale ayu kum tu kedika mobile phone dei ha ka bangila ban ya kren bat no kum ha ka ni ka por ko mentale bingi don ka lockdown
Bona pring jengi ngim la ban le ki ngi bahing hasem ki jengi lan shi ngi parlok. Ti habangi kwa ban keren ki ngi penan kam daka daka mobile phone. Den ban la ban ya keren. Ti kumju ngi ru kum ki khon hep ki bered la da ngi kwa ban ya keren bad ublei ngi don ya kani ka mobile phone. Bat kata ka mobile phone ka longka jing duwai. Mo ka bangi la ban ya keren ban ya thu ha u Jesus Christ ya ki jing don kam ki jingi baro. Dia habangi ngidon kam ban keren yaki bahaya ni parlok ngidon kam nem contact number ngidon kam nei kum geo number 700 kum ta ter de nem ti kum joru ngi kum ki hap ki beret ngi la ban ya keren bat ublei da ka bangi dial ngan ong no do contact letter ma ti kum jo habangi siam ngi ma di jing ka jing em ngi tho i mei ipa jingi de nem ti kum joru ngi kum ki khon hap ki beret habangi don hapdeng ki jing ni kino ki ba ngi kwa ban ya keren ni be ya thu ha ublei ngi la ban ya thu ba ya keren ba du ling ba ka ni ka jing duai ti tongin pe chu shu ka ni ka jing duai ka dei ru ka to ka ni ka jing duai ka dei ru ka jing kar pat ya ka jing lani ka jing pan ma to let's see phi kum ki hap ki bret phi la ban le bakla ni ka jing em ne buna pring jingi ngi la ban le bakla ngi la ru ban sajla iki kemi ki kpa ki jingi ti to mentang ni pet ini nuksa ibret ti kani ka de ka pop kani de ma phi bat kani ka de ka bor jong ka jing duai mo ti pet men step to let's see men step pidang khoi de ne pidang khoi kum kani ko ti phila khi phila di sha ime me jong phi la ong hab dala dep di sha sasar ka yeng mo ti phile kum no pijba kum no ime phi ong ime le i pha bitanya nga pha lang i kong dei ti pila asdang male yu asdang male ko ka pop pila asdang ban khnyom dei ne ti la poi sa school ne la poi sa school la kli imes pila dam nem ki homework pila la ban pendap pi klem ko ongo dei ne tanang jebo ti le si pila don ha school ba ki parlok pisang sa ban ya sho ba ki parlok nang ta pila ban thok man shuko dei ne ti long kum no na ka ba kuai ke ni ka pop pila nang jebo shu dei ne to ti henry tu tip kum ki hap ki beret habangi duai mo habangi duai u Jesus Christ u kloi ban ma no ki pop ki jingi bat u sat kho ye ki pop ki jingi ban yen khoi biang mo kum ta kum ki hap ki beret ru ngi dei ban pan map la dang le bakla bat u Jesus Christ pitem nem u kloi ban ma bi ki pop ki jong phi ki hap ki beret bat u kloi ru ban sngap ye ka jing duai ka jong phi ki hap ki beret ti ya ka ni ngin pulia ru na ka shithi ka baning kong jong Yohanes ka le nong ka baning kong ka dekhot ka ba khandai ka ba ong lada ngi phlai ki pop ki jingi ulong u ba yai ne bat u ba hok ban map no kita ki pop jingi bat ban pen kho jingi na ka jing bam hok paro te to men tangi pe chu shu ka e ka ni ka jing duai ka jing duai ka dei ru ka jing ai ngo to menta kum ka nuksa phikwa bhai ki nunu ka tiar te shubo nuksa kum ka school bag nei mentang klem panan kam shul aslam ka school bag namar ba lockdown ni la ban shubo ya ka hakendong bat kala betho te jan me dalawan ime ipa yeng kiwan ra ya kata ka gift ya kata ka school bag phi ong kum no yaki phi ong ru thank you lani khublei de nem ban khublei yaki namar ki la ai phi ya kata ka jingdon kam ka jongi te kum jo ru kum ki hap ki beret ngi dei ru ban ai ngo ya ublei ubla ai hangi ya ka ne ka jing em ka ba kordor ngi dei ru ban ong thank you ya ublei habangi duai bun sin kum ki hap ki beret long kum no teng mo la de birthday jono hayeng la shet bang la ibang pla de ka bam dong duai nama phi kong file amno kok pa jungi amen dei sngo thu rupan su thu la ong amen shu khabrep la amen de ne te ken ma kum ki hap ki beret habangi duai ngi de ban long ngi de ban pen long kentang ya ka jing duai bad ngi de ru ban duai om tang ha ka por bangi mat jing e ne sngo si kum ki hap ki beret de file school teng de por exam mla ban puli ki kot jingi le amnu shudwai blei don bok kini ki jingkili ki banga puli mentakin ngat la shai de nem ni jukan ma bhai blei ka por exams henry ka tak long ka babakala na marba u Jesus Christ lani ublei u yarab ya kitu ki bayarab ya ladi
te kum ta kum ki hap ki beret ngim dei bandwai tang hakapor bangi mat jing e ningi mat jing sngosi hin re ngi dei bandwai ru hakipor ki ba ublei uker khu ya ka jing em ka jongi bat ya ka ni ngan puli ru na ka sam ka ba shispa ka dukhat ka ba saw ka ba ong to rong shi ka khardop jong u bat ka jing ai ngo bat sha ka phlau jong u da ka jing ya ro to ai ngo ya u bat tukur khu ya ka kerteng ka jong u ti haswa mangan pen kot ikajing keren ke jonga ngadon iwe I video clip ti menne hakabas dang ngala klide phi ko ikajing clip hidang kan man em ke ikajing clip phi jule ayu hapa phi ke na kabathia amen step bat haswa pinthia amen me de phi ong ru nga phi jule ayu dan prince phi ong phi shot yiki bniat nei te ladang shot yiki bniat long kumno ki khot nei nem bat kin lat naki nakaba bam khnyang de kin lat nakaba sma utung da panglong kumno ki bniat ngila abanum la abam ru de nem dem la abam suk po bat ngila ruban nang telot nang suai de nem ti kum ta menta shobang ni achkhamat tungi pe ini video clip when I open my mouth to wash my teeth I see Mr. Germ that is waving from the inside oh please no keep that big brush away from me that's what Mr. Germ was begging me to do gonna brush my teeth I don't wanna have any cavities Bye-bye, Mr. Germ Gosh, shoo, gosh, shoo, gosh, shoo, no shoo Gosh, shoo, gosh, shoo, gosh, shoo, no shoo Oh no, help me Gosh, shoo, gosh, shoo, gosh, shoo, no shoo Gosh, shoo, gosh, shoo, gosh, shoo, no shoo Oh no, please stop Rinse and gargle in and out Fresh and clean your mouth and shine so smile Please, please, please stop Go, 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 Beth No Well done, all my teeth are clean Pat me on the head and give me a hug to philai I ayu hang tu hakatu ko video clip to phi inyam baitu I Mr. Germ iklam ne ban shong hang ni ha po baniat dei namar belai marsen shem ya u toothbrush lane yo brush baniat badu colgate longkum no itu I Mr. Germ I mi no anaka sentor namar belai namar bangila pun khu je la dia kum joru kum ki hap ki beren katu ka ditang kan nuksa ka banga shupnya srim mo banga shupnya srim ya kani ke jing shot baniat ke jingi men step men miet ba kum ki hap ki beret ru haba ni shem ya ubrut shot baniat men step ken mauru bangi dai ban bat ya ka bible bat haba pishem you colgate ru ken mau ba pi dai ru ban duai men step ha ka por ba pi khen ka bathia bat kum joru men miet haswa ba phen thia ngam ong ya bengen duai tang sisian ani arsien ngila ban duai ha kanu ko por ru les kum ka nuksa kum Daniel udwai lysin chisni nei nem tingi kum ki hap ki ber ngila ban duai ha kanu kanu ko por na mar ba ka jing duai kaya rab yangi bengin lai na u soitan pitem nem haba phi ki hap ki ber phi duai u soitan u shepting yangi kum ba itu Mr. Germ ha ko video I shepting ya uni u toothbrush ba uni colgate kum joru ngi kum ki hap ki ber ladangi puli ka kitien ka jong ble u soitan unum ne ban shong ha ka do not ka jengi na mar bangi long ki ba khoi te mentas ni ki hap ki ber ha ka jinga sengkhna nila yo banya keren phang artili ki benta bar ka benta ka baning kong ka de ke kum tu tayra ban pendam ka bai bel bat nila yo ro banya keren phang ka benta ka baar ka balong ka jing yu jing du wai tena ka benta ka burong ka jong ble amen te menta pat ngila poino shakaban penwai ke jing shakri ke jongi yu blei bat haswaban penwai nga ai khu blei ki nong shimbenta baro nado iba yalam ya ke jing rwai I nong pulis dang bat duai iba ai ke jing rwai kerpang bat ya ki baladon bentaru ban yarap hakaba record dan haka recording bat kumju ru ya phi baro ki bapet ya kani ke program to ublei un kerkhu ya ki benta baro ki bengila la ban pendap bat ngin penwai no ikani ke jing shakri ke jongi da ka bengin yarwai lang ka jing roi ka bahan rius pa san na ka bathamai bat san spa khandai pho na ka berim jisu usngau bha ya ki khanna bat hadien jong ka jing roi ngin sayo onglang ya ka jing duai utrai bat ngin sayo ban kerkhu bat penwai
jeng istay ulong halakasni ruusumat haket ka ning na usyong ngangatepa paudang in paulap diang ruyanga udang in ya ungan yaro ula syahaka diepna lada geli ngasukom no ulaya nama jonga padu om ru hakabai pe kenaren tuan hanga ngangatepa paudang in paulap diang ruyanga udang in ya ungan yaro ula syahaka diepna kuntang lala wan shu jisu kumbadai yang apan le ngada duwai dakan donun bahau nganyo yai ne ngangatepa paudang in paulap diang ruyanga udang in ya ungan yaro ula syahaka diepna kijing duai trong ki kena ngatepa uns ngap utrai ali ali wan shu jisu dingin ya roklem tawai ngangatepa paudang in paulap diang ruyanga udang in ya ungan yaro ula syahaka diepna Tetungin yung lang yung kajing duway uturay. Kok pa jingi ubah beneng long bukuot yung kerteng kajong mi wan kahima kajong mi long kamon kajong mi haka kando kumbah beneng to ay ru hangi kajing baham kajingi kapaman lakasngi to maab ru yangi ki ringkang kajingi kumbang girung yung maab ikibiles niyo yangi but to wat ilamingi siya kajing penshoy henry sumaringi na kabasniyo na bajong mi long kahima kabor ba kuburam ru halakarta amen but hakbawa no to ay ba kajing idba jong blay pa kajing ay blay kon lamba kajing slok man siem kon to kinyalai kinyai sa ringkat bat ka GCS penthor ungkra bat kumjoru iki hap ki bread ki badan hak ni ka ri jingi bat ka leng slak ka perthai nado manta bat shibam jukru amen